Explore Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Hatu pindon am katong manlong kita kinong shed hagi hotel dan hagi restaurant ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki baper kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Kinong ilam jong State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Transporters and Dealers Forum. Ki IT da kador khas ha umit rangba ga jala ukon rat ke sangma haga jing kendo kalpang haga yang sa jong u haga arpa atri ujalew aja apun rew hanong ba shlong. Haga jing kendo ka forum yaw menteri rangba apa ga ilam jong president uba asni krim la sanran lang ru da sembut menteri rangba ga jala uba asni balangdar kentob ru yaw MLA ka cleariat constituency uba kermen shla bat ke MLA jong sutnga saipung constituency ka kong Santa Mary shla la lord deputy commissioner jong ka East Giant Hills district kentob ru yaki officer jong ka Land Mining and Geology. Haga jingren magilat pathai kubor udukhat jong ka forum Dr. P Nong Tu balong ru advisor jong ka Giant Coal Miner and Dealer Association mulai tu bahkan khas ka forum galat terwa syakska jala yakar komti doyong kabla tiap kom ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining. Kalkom gani jing terwa Dr. Nong Tu mulai tu bak sarkar kalchna yaki kendon nakam tar jing ti doyong ka bamle ban palat nak jing he ka basan hektar nama kar kombat khando jong ki try jaka hak ni jala kilong ki baret. Hakni kajing kendo ini Chief Minister boron jangi rangkat ki pradokhot naka keleng jogani ga rilong kasi jentia bat Karo Hills kunjuru yaki pradokhot borok ni kapor bat hakni kajing kendo jangi kumbarong ba soni ladon lang ki Deputy Chief Minister bat langut ki MLA nalor ki sehat sarkar ki bade na ki department ki baper bat ru baru DC jangka East Giant district ru bila don rangkat hakni kajing kendo jangi ni dokumen ban yaitu ba kalong ko baseso nama ba i Chief Minister ila snap bab ila yit binia ya ka presentation jongi ada bagila submit ya ka presentation ka proposal jongi na kubenta ka komti duyong ka ba ngila ai kerteng ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining hapo kajala jongga Meghalaya. Te haden ba ngila persngiu ya gani ka proposal jongi ya ka bangila ai hei bat ila respon ha kata gadur ka ba penhun mensen ini da ka ba yong hoi ya kani ka ju ka jingmu ngila asdang ban yit benia ya kilap keleti kumno ban klip yang ya karukomti dewyong nadu katukan new tarikh 9 April haden baka JCMDA rengkat ki pralok kilayawan senran lang ban perlong ya gejing lang pai ba hangte ya sia wes ha cleariat na kabenta ban pli ya udewyong ban ngisnyo kmen wala ring impat ya kedu i hat ko poru andre ila simkhia ya kene kakam chu ila pting ba ha gejing sisa ya kar komti dewyong ya gejing ti dewyong hapo kajala Meghalaya la pelait na dus nem arjar kan kandai bat ya kaneru lapon sisa da kajing rai jong ka Supreme Court ba lasya banti dewyong tang ba de banti ha kani kaju ka batmai leni ka scientific coal mining hoi ngisngu ya ka sarkar jela po kajing lam jongi Chief Minister bonom jongi ha kasnem RP watusan ila pelai ya ka rukomti dewyong ka bangikot ka open cast mining framework ho jaga sing sisa kalong gaji kemen ka bakrau namar gaji pelai banti dewyong andre peuse kene gaji kemen jongi kamne slam habaya nujor bat ka jinglong jong ka kandeu ka siap bat ka jingdon jong dewyong bat ka jingruben ka jingstang jong dewyong kene ka open cast mining kamsha bat kam ailat ya ginong ti dewyong jong kene ka thain bat ka jala jongi baro kowe na kata kadau wat lagi don kajikmen ke basikendiat por henre penban kamlong ke ba ai ni kajikmen henre wat la kataru ni penpau biang kajing sngiungu baha kane kajing ya keren jongi kalong kala don katru attorney general long ba ka online meeting bat iru ha ka ba Chief Minister bodon borom ila pan jingmut ei halor kane ka proposal jongi bat Chief Minister ila
ila ong ru yang ni baya kini ke jing tho jong ni ke de bat ka ni ka proposal in sa ai ya ka ha ka department ke bade ban pe ya ki mau ka siap na ke benta bakin nang puli bnia su ki ki an ki kendon ki badon kam ban thep ha ka ni ka jing tho jong ni khnang bangin la ban pun urlong ya ka haden ke ya keren ru long baga online ban EAG kam tambah di chief minister ni chu yesna ira ong kadon ne em kala na ka benta ka ne ka proposal ka bala summit lagi ni giseng do yo ka basngel tenat ka ong ba u EAG ula kobur ula ong hooi kidon ki ain ki kendon ke bangin la ban pteng biang ya ka ne ka jingelang jongi hakwe pat ki por Namarba kidon ki ain namar ngimde ki ru ain ngimla ban yathu wo kidon ki ain ki bangila ban penrung hang ne kenang ban la ban penhun ya ki don kam jong kita ki ak ki bapher ki de bat ka government of India bat ka government of Meghalaya bat kum taru ila panbor na chief minister badon borong iong singa ban sya I bin puli iru ila kerpat bin puli benia ya kene kenang ba inla ban pendrung ya katu kan ne giain na ka benta ba kani ka jingdawa ban peli biang ya ka jingti deuyong bakan long sisa ka jingmen ya kani ka thanjongi baro te ka jing terpat jong ya ka proposal ru ngi klem ong bangin bangin nombor ya ki ain ki kendon nrengi kerpat I ba kat kabala kamtam kini kinong song senong jongi sini ha ka jing de ba kalan holding system kalong ka barit bat kum juru haga jing de bat kayo ka kodru kim de e ka be kodbor nrengi ra buru ka jing kerpat balada ka long ka bala ya ka ni ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining kade ban urlong lada om borok kari India ru andre haga jela Meghalaya jongi kade ban long tetum juru I chief minister da ka jing kemen ila ong hoi ngila sedang banyak lenti ke ni kam bat ngit scam bahagi kendiat sngi kane ke jing dawa jongpi bat jong ilang borok na government ru kim tua banyak I bagi beri jongi kin yap tangan nrengi ru isitom ha bagi beri jongi ki yap tangan bat ngidon ke jing kermen ba kane ke jing clear do yong kan sa long kan sa urlong ha ki por ki wan sawan haden bagi la puli bnia ya kane ke proposal bala summit mentagas ni da kane ke sing do yong jongki lai tadi ki jonga nega rilom khasi jeti abat Garo Hills to haji sa bar ki kre jongi de ka specific legal framework for small scientific underground coal mining te ka jimpung kre jongi yang ni ki baro ki point ki bayade bar ka environment namar ba ka kaladon ke jingong udewyong ulapli hajar khat kendai tamba onsha banti ladang ibut yo ki kendon kat kum ki jonga ai jonga sarkar India bar ka sarkar jela hoi ni kubur ya kata bat ni pediang ya kata ndre haden bengi la pensiong nong rim naki jinglong jingman jong deuyong bat ke jinglong jingman jong ka gom bat khendeu bat ke jinglong jingman jong ki nong ti deuyong ngila kerpat ya ka sarkar ila bu ya ni ka proposal ha kata gadur ba ngin yada ya ka Mariam ngin yada ya ki nong tre ngin yada ya kino ki jing kebomdon jingdu nong ya kejela siu ba ban sya ini banti du yong halor jong kani kanong ring te halor jong kata sarkar kalau bahkan yit dunia ya kani ban insert ban thep ya ki ain ki kendon katkum ke jingdon kam jong ke jingkren jong ni namar mene ngisu ai be jena namar nginde ki export jong ka ain ting isu thok untuk in general hoi ha ke jingde be open cast mining katuk wala beliau araja ratusan kadon ke jingong basis pak hektar kalau minimum requirement katkum ke sarkar jela sarkar India andre ha kane ke jing dawa jongi pade kumanga ong yapi kinong bat kendeu ke kendeu ku barit nang ta pade kinong ti deu yong ru mde kita ki balong ki barius pa te hang ni gi tho ka jakati deu yong kam de ban palat ya ka san hektar te ya kane ke jing kren jong iru ma I kadon ke jingtermen mo kadon ke jingtermen baka kita ki bayadon lang hantaru kia kubur lang bahwa nang ta kani namar ka jingang not jong imde ya ka open cast mining
kade yaga underground mining. To less than 5 kajiduna kabaduna 1 hektar kade kajaka kabala biang yangi kinong ti doyong ban klong yo doyong. Lada he pala dikataru kalong kamno mari hapti bon teligi kajaka ki banti ban klong yo doyong. Ha kajing ide bat ka MMDR ni claim ya kren. Namar ba indirectly bade ni ong bet ba ni don kam bandon ka special legal framework for small scientific underground coal mining. Ndre kita ki jinit kinat namar ngimte ki riwain ki jinit kinat ka sarkar kala don ki grupi export kan sa yele kabala ban sol ya kata ka issue te ka jingang not jengi bandon ka ligain na banta jengi banti do yo yang musim ula keli ba kadon em kala bengin la ban light na ka MDR Act kamtam exemption ngila pan pau hau siam baladangi phai ka paragraph 12A section B jong ka shidil ka kran sha balang ba ka notification jong president jong kari India ngila ban yo ka exemption tanaka liang u siam lo ula ong ya u advocate general jong ka state bu shimthia ka ni ka kam man pe ki legal procedure kumno ban bengin la ban ya kran ber ka sarkar India kena bengin la ban snaya ka ain hapo ka ni ka state ka jongi nama ban inujar ka state jongi bat ka we kalong ka ba bayangi ban pentrekam ya ka ni ka MDR Act ladaka kumbang ila pan pau sha si ameneng ila ong ila ka don ka political will kam don jing ban exam yang nama radangi phai sha ka citizenship amendment act ka sarkar India ka exam yang ka mikhalia na ka daw bang ide ki shidil area ta kam don jing ka ju ka procedure ka sarkar India ka la ban apply ka ni ka kam don ka MDR Act ladaki don kata ka political will. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.